Banyak keren ya ke jingkla ha kalong beriu man beriu ha kini kisngi. Kala long kabla siapa palat pun. Nama ha ki por men shwa abayam ki khunlung ki kmi ki kpa ki ken oi de ki ken tin sur ken on. Ki bas ngomelung ban sngap lane ki ai da ka dot lane da ka bun ya ki khunlung kenang bagi khon ki bayam kin sngap. Henry ha kini kisngi ki ba menta. Abayam ki khunlung ki kmi ki kpa ki ai da ki mobile lane ki pen I da ka video bagi khon kin sngap. Bat ha ka baka julong ru ka jing sarong ya ki kmi ki kpa. Abaki yo I bagi khon jongki ki badang red ane ki badang shisnam kila nang ban kata ya ka mobile. Bat ki dalaj ban ya thu sarong rupan syaki wei ya ka jing nang ban nyon mobile ki khon jongki. Henry kalong pat ka bas ngusi bagi kmi ki kpa kim tep baka doga jing ya thu sarong syaki wei pa ukhuan lane ka khon jonga kadang shisnam kalanang ban nyon mobile ban le kai kum ta tertel ka dei pen ban ka jingjat ka ba Khroh ya ka lawei ki khon ki kiti hai ka pon mamen chwa ki kmi ki kpa ki juthong ya ki khon da ka ba ong kre pendap chwa ka kat lane pendap chwa ki kam ki balabu salit le kai mau pon ne football lane ki wei ki jing le kai Henry minta ki kmi ki kpa ki juthong ya lagi jong ki khon da ka ba ong pendap chwa ki kam lane kre kat chwa pat on sa ai pat ban le kai mobile. Bat don lele ki kmi ki kpa ki bom yo tang ban phun briu namar bagi khon ne u khunlung ai sendan ni ka mobile. Wow ka apat ayu ka bakum kane lasan sha de ki khunlung shisnam ya ki kmi ki kpa ki badai ki ban sa ban pejak ya ki. Na kata ka daw banga saong kala than banyak keren ya ka long briu man briu ha kini ki singi ha ka baka long briu kala kala shi papalan. Henry ka bas ngusi bat kalong bakata ka jingkala baro ka kalalong ka jing bakla jong ki kmi ki kpa bat ka dei ka ne ken bakim hikai ya laki jong ki khon nadu bakidang red ya kata ka bapha ka baki khon ki dang khna ka bible ka ong hikai ya ukhna nadu bo udang khna khnang bo unom kan ria shuwat ha ba ula he hato kali kat no teli ki long ying ki ba hikai ya ki khon ha kini ki singi banduai ki ba hikai ban pule ya ka bible ha kini ki singi ki ba menta Henry ki kmi ki kpa namar bakila bon kam palat ya la de ki hikai pen ban da ka bak ai da ka mobile phone ya ki khon bakin le kai khnang baki khon kin omyam ne penwit ya ka kam ga jongki Henry hadin ka ngam ga jingkerni jongki khon ha ka ne ka mobile endala kerni pat ki khon chiteng mitru ki sakhi ban shem ya ka mobile ha ka ban le kai ha ka jingthia jongki hato kali mano babakala na do ka basdang baki khon ar laisnam kin kerni ha ka mobile hato dei ki kmi ki kpa ki ba kita ningkong ya ki namar ken mau baki khon ki brang saw bat sansnam hadu khat lai khat saw khat san ki dang dei be ha ka kti jong ki kmi ki kpa ki ne ki khon ki dang hap ha ka jingsin char jong ki kmi ki kpa baro na do ka bam ga di ka sabti sabjat ka jingdon kam baro ha ka jing em jong ki dei bamaki ki lala ban penbiang res ngosi pat hadien baga jingkerni kalangam haki khna newat haki rangba kalong ka ba yaki haba kilangam bakin ino pat ya kata ka jingkerni la kalong ha ka no ka jingkerni te ka de ka wei ka bajwat namar ya ka la sandur sando haki bor perkhat lengba ki thit snam ru kunjo kalong ka ka bar sngo kendet bat ka bom sngola ban pediang ha ka imlang salang bat bom la pat ban batai lane ban yo sngo baki khon ki brang shipusnam kin rai ban phasi penyap no ela de tang na ka daw bakim ai mobile ki kmi ki kpa kane kala dei ka khubor ka bas ngausi bat kan dei ru ka khubor ka ban pen kendet ban riu ye ki kmi ki kpa hangne hari khasi namar ka ne baro ka ja dei namar baki khna ret kila kerni hakabor jong ka mobile dei hangne bas ong wat ai le ka ye ki khon da katari ladangi ai le ka ye ki khon da katari ne ki tiar pen men saw lempap kin sayo od yela de namar bakim tep ka to ka tiar ka sneu ne ka bha enda ki la od ki shumen saw ki bapli don ru bayam no balada pi ai ru ye ki khon da ka mobile ka long ko ma pi ai da katari la ne da ki tiar pen men saw ha ka baki ne ki khna kin samong men saw
namar pej iki kena ki bakat ar khlai snam mentai ki lasdang ki Instagram lasdang ki Facebook bat para kena ret kumni la ya tek samla iwei hato ngintip ayu hato mano bantip ya keren ayu hakine ki jinga teks ka jongki lengba kine ki Instagram ki Facebook bat ki wei kalong ka ba adu kata-kata ba pintip ya ki jinga keren jongki hakito ki Facebook umju ki Instagram bat ki wei namar hakabatang sudap ban ya keren ki la log out no ka account baru bantip yo password ubaki dan Henry ka basa kalong ka jingjat baka jingjat banengkong pin sayo klempap bagi kuan kan thai ki kun shin rang kin hab hakakam shong kha shong man ka badang khna na ka ne ka shong kha shong man khna kan sakta ya ki ba ka jing chong ka jing kin sai kan do hato ka daw tan rai kam dei se na do bagi mi ki pa ki la ai sneng kuan ila ai kan oi kuan ha ka mobile bagi ne ki sakar ni kumni ka mobile kam dei ka tiar ka basniu ka dei tang ka tiar ka bahak ni hab ban pendan kam mangi om dei ba maka kan pendan kam yangi kalong kum ka kali de ka ba ai nuksa pidon ka kali hato tang syupan shabi ukna ubam pat kwat tang yu break ru pin ainya hato ka kali kam tur se syariat bala dangi ai ka mobile ki kena ki bompat dei ka puar ban pat bat ke bompat dan jing mentoi la dagi pendan kam yaki hato ka basa kalong kamon ra se ke jingjot iki bapli ke jing bakala hi nginom keno yaki ne ki hab ki baret maki kirang dei hapo ke jing sempat jong uding sempat ki kimi ki kpa ke jing bakala ke de ke jong ki kimi ki kpa om dei ki kuan ke badang ret abai mai badi pa ki ai de ke ja ka badan ye ka do ne ka bam dan do ken mau ki kuan ki bam bat ka ka ba ki kimi ki pa ki ai ki khon kim tip ne ka jing bam ka de ka basniu ne ka ba bha habala shet imei ban ai ki khon kin bam ben ka shong sa ki long kmi ne ki kimi ki pa ki ba ai ka to ka jing bam hato ka to ka jing bam la da ka dan da ka biru in ai ki khon habangila tip ba kam long ngin dang ai bam ko ki long kmi long pa to da ya perkhat janai wat sha ba ka mol vai kan long kmi long pa haka jaga jompi hayung asam to shem ya ka ikhtiar ka ba komba play kot na do sedang ban shem ya karai long kmi long pa to don ru ya kata ka men sim ban IT ka por na ka ta ki khon ki kiti yo la se ki khon ki kiti ki don kam ya ka por jom ki kimi ki pa kim yo kata ka long ka ba da shisha amar ka jingbom ai por jom ki kimi ki pa teng teng ban don bagi khon hab ki baren teneru ka long ka wei ka tau ba jong jing kuslai ye ki khnaren dai kumbangi pej menta ngiyo bakata kala janlong kumta namar ke jing bon kam ka bala palat hakine kisni ai kene ka video akan pengendet benriu yang aba dia phi walanga ngampat don khon oi Henry ka ka bangan ai ngayo ye ki ki jing ja hakine kisni namar ki khna bon sin ki don ru hakata ka jinglong ka baki la lendan ye ka bor mobile om ya ke jing sneng jong imei